ka Director Jongkatanat Horticulture ka Kong di Soton, ha ka jingalang balapalong men ha ka arpoterik mentau benai nai lor, arhaja apsau ka lapelait ba ya ka wei ka puit ben penyap ya ki knai, ka dung bilor radan ben, balalaput dau District Horticulture Officer East Janta Hills District, uba Daybor Dahar, namar ba ki knai ki de ki jajing tau, ki bajuan penjulor ya ki jingtung jingtap jang ki nongram. Ha kate ke jingalang balapalong ha hol jong ka horticulture ha clearian ka director jong ka tanan horticulture ka kong di soton kala longkum ka kong san batla samru ya ki tiar gitar badan kam shakinong ram ha ka bayadei bat ka jingshna ya kate ka dung bilor radan bed uba DB dhar ulapan inuk saru shakinong rap komno panshna ya ka pen up shrimp ya ki khnai da kate ka bun ba ula syam ka dung bilor radan ben habakran ha ka jingalang ka kong di soton kala ai khuble yu District Horticulture Officer East Janta Hills District uba Daybor Dhar ubalawan ra ya kane ka but penyap khnai bat ong ba kane ka de ka basuk bha ya ki nongram banshna bat kane kanyarap ru ya ki nongrap banlan na ka jingsha penjat penjulor yaki marap jongki haki khnai da ka bapenan kam tang da uata uktung bat ki bilar bat kani ka jamdor ha ka jinglut jingsap ru so hami ngidon ya kane ka jingpen I nane ka jingbatai chapang ka ne ka dawai penyap khnai ka bagi khot ka dung bilor rodent bait method to kane kalong ka jimbang penyap nai ya ka bangi asna da kitiar gila banyo na kejing kasem ke chongi lane idon kitiar ke bangi ke mala bread ke bangi pendar kamsyo kong ki bilor ini ki hamtam ini ki bot mula da pendar kam ini ki bot prim bat kumjo ru ki tip light lane ki CFL to hang nei don gini kitiar ban pen kre nei na ka banta ban penchna ya kane ka dawai penyap khnai na kwa khandet ban batai chapam di khnai hoi no rap na do chwa haru gini ki por ba banta wai ka jik e yo kan do ka kamrem ka joku ka dai ka jing penjat jang ki khnai ka jing penjat jang ki khnai ka long tham tam ho kwa bat ki wai ki jing thong ki jing tap kalong na do na cakarep adu kicaka ba bo lane pastor ya kijimbam kumkuba kumukan pan karo bati wai pan kijat timbang giwang iyo na karakter yang kecongi te kajing penjat jong diknai kalong kebahe adu kata lada kiyola ban haroi lada kiyola ban bunpan kalong kajing do kebakrau yo nongrep nong wat punya nane kita ki riu champang ha ka chichu ki khnai ha ka chisnem lada ka biang ka bang lada ka biang ki don kam jok ki baro kila ban pumi pai nane kila ban pun bon pai na do praspa adu karaspa teli ki khnai ha ka chisnem to ka e ka bang don kam ban le na ka bata ban pan kre nane ka dibi method nane ka dawai punya khnai ka bang pun don kam do bilor do tung bat kini tiar gitar ke bajak kam ilong uthlong baru sunrei ini uthlong ne ro undon kam banda phe di gitu uthlong ke baram dor na yo lale ban panchina di mai bat di ke baram dor ki go ada kase ise bat ngana nang kata ban na lo nang ta sunrei ro panchina hi nong re ula ban le hi ula ban kam yo moida la ne mata dan kam ro yo tung bat kum jo ro bilor bilor ngi mi pedon kam banda the ya kini ki bol belada pedon kam ki bala berat da kini ngi pedon kam dan banta bandung ban penluet ya ki bagin long ka dawai ketenrai ban peniap ya ki khnai nang ta pada om tang kini ya kini ki tip light ki bangila ada pedon kam ki bamlong so na kini ro ngi lum nang ta ngi ban pai ki thap ban thlong ngi sadung penluet ya ki nang ta pada ngi don kam sia kini ki tendong si ngiwat ciput tam aye na ka bata bandu ya kini ki bol na ka bata
ba nai unyo rung hagini ba naktang sebu haga jaka ba cakendong namar giti ko nai berbor funkunat banyak nya kendong kami kle ni umaja na ni bota nakta ni kle lang bon kum Kami di officer setengah, di director, pembersara, di DHU, Madi Gormi, Tom DO, Tom Busi, Taibak Lamari, Nawata Resource, di officer seperti staff juga dan pada department, pada EP nombor teror, dan hari ini jadi alam boleh buat ini. Umur kita slow. Và thì anh nuôi của đây cha và nghĩ lại và nhà lung lăng của đi tập sĩ mà nó lấy ngày y phía ngắm hà để có muốn cái học trend mà đây còn đi đi học sao đó trình trend semua penting membentuk thì mà slow và phía lúc đi ông mà phía perlu buat dari phía yo thì trình bentuk penting và menyerap di pinggir orang. Tadi nak ambil tak? Ada ya? Dia apa pada ya? Surabaya dengan launch nanti kemat tenda di kon. Nak buat di pada apa hal bermengi yang I play yang Madi Gormi iba la bala ai ni kini kabut penyiap kanan. Taruh dung bilon, kemudian baik nak orang itu. Kini dah put jadi Madi Gormi kata dung bilon, lepas tu kan, bat, aku mengayuh semua pergi nombor baru, aku bayar apa?